ha ka jingjia ka pun kendit ka wai ka yen ka kala de pei pam hayen ba battery tan ding sngi ne solar battery wala kem ding puk kani ka jia ha snong nong jri ribhoi district nin ka mit ka opsan tarik nai weng ajab san ha ka wai ka nging kumba ha ka por ka wai steng e min mit kani ka yen ka dei jong ka kong yan ti ba lamare bat jong ba ko bin maulong ki badai sikurim ki basyang basa anong jri ribhoi district kat kum bujing tip la ong bagi da bu yo charger bot battery jong ka solar hakam rap leng jong ka yeng ba la sabajul ba dei na ka jing thut jong battery ka ba pen me ding pen ban ir hadu ban ing kong ka yeng dei don bak ba klem don kanu kanu ka jing jia ba susi ya kemen sem bril ki pulit ka fire ana emergency service na umiam kira mare brand sekiti jaka ban tem mi ka ding dei om la le isu na mal ka ding ka bam du bat pen kala de pe yak te ka yeng